ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Macam rock, macam rock, macam rock, Islam, Islam, Ka jingtemu ban pelong ya karali kum kadak ka jingkan mau buram ya ka lingko sngiyam jong ki brio ki belayap ha ka arpnyo trek ulber arajar apsau ha isamati kala pulom no ahadien bagi dikot jong ka Khasi Students Union kilami isamadan ban persya ya ka ni karali kat kum ki jingtho ki baka Batesi TV kala yo la pani ba u office jong ka sub divisional officer jong ka sora civil subdivision ula de pan ajing bet yo subut data unong song snong jong ka isamati ban pelong ya kani karali tangba un haban bot ye ki babon ki kendon ki badan hadu kharartali hadin balayo jingtep ya kani ka kesu kala persang ban pelong ya kani karali bat hakani keju kasngi bala thmu ban pelong ki dikhot ka kesu kila hiarsha isamati ya ka ba kila penkala kerteng kum ka pentha umdan ban pentikina ba kini ki brio kin omyo ya kalat ban pelong rali bat dasisha kani karali kala pulom no lingba ka jingdon ki dikhot ka kesu Halor kani unonglom khubor jong ka Batesi TV ulayo ban pentikna na u General Secretary ka KSU South Khasi Hills uba Edmund ba kini ki brio kimshem layo ban pelong rali deiling ba ka jing persya ki dikhot jong ka KSU macam rock, macam rock, macam rock, Islam, Islam, Nakaliam jongi ka KSU South Khasi Hills dei. Dian ba inai nakaliam jong kakan hon jong ki barjela ki bobot dan ya ya doka Israeli ke jong ki na mentara ji klab jong itu ki barjela arngot senam apo semati dan tham dan dai di nakaliam jongi te ni sebangi nila wan ya kendu nakaliam jong kitfat ko molong minit menen dekat ke KSU South Khasi Hills ya orang ba sinong ba tinju ru ya ki na song sinong po tham dan di nakaliam jong ki ru kila ong hiba ke nom sya or bailat namar ba la ti wan ra ya kan ka jipen I ba inong tra ya kan ka jaka ka jong ki kalong BI nam ta ka jong ki di namar ba kindai ki try mulok ki jadi chang ngon chong thap kan ka jaka ba I jong ni tin ta ka daw nakaliam jong kaseng menerasi hadien ba kalau yo jintip ba kit sepelong ya kata ka nyarali kiti mende nakaliam jong kaseng kelahir mende rangkat berti nangkit kam jong ka molong minit ang tu kila sedang hiban ladaki sedang makiban penibor ko bot kaseng ro ka ban komersi ban penibor markan ni gadai ka river ka kasi ba I jong ni kam dai ka ri ka jong pi nakaliang jong ki te kim dan bawan tama nakaliang jong ki beri jong sarkar te ki pulit te ki don ang to I te nakaliang jong ki te kim simlawan men marwa aktif hi nakaliang jong kaseng yo ka kamailan mar ka la pha ida ka jibetep mo siya u nak sosial yo ka molong ilakahan tu te nakaliang jong ki bor jong ka an te ki don men ne tamba nakaliang jong ito pa di ki mo niya raling te kim don nakaliang jongi ka sengting ka benpau jo sarkar ba tinam ailat mo namar balada maki ki penibor bot mangiru inang hap penibor isu ditang katahin ka kerwo nakaliang jong kaseng